Pointing others to the eternal road. Hinangkat kita 3 jam Jisu jengin apa mentah. Hallelujah. Kita semua bilang baru saya siapa cakap Kidzo praise. Yang ngui try sisa bengila banyak kemen lang lem begini hep kebarat. Nisnok tilang ni kapor dah kaji kemen. Nisnok tilang kapor mentah dah kemen semu songo. Kanungot bas tu nak bermain Jisu. Kanungot kita kemen mentah. Kanungot kita songo siru mentah. Kanungot kita bawa dah kawan bangsa lakawan pamji mga mata ini memilih maupun bawa yang awan cakap Kidzo praise. Kanungot balong kumta. Wow, dan kanungot bang wow ngasubang lit bahak Kidzo. Ngasubang bahak lit Kidzo. Very good dah. Fikir number 2. Pinang aman ruai. Ublil ay mengi telik ban ruai. Ruai mengi kesur ban ruai. Ruai mengi kebor ban ruai. Let's go. You know, if we happy and we know we clap our hands. If we happy and we know we clap our hands. If we happy and we know and we really want to show. If we happy and we know. Hey, once more. If we happy and we know we clap our hands. What's wrong? If we happy and we know we clap our hands. Oh, if we happy and we know and we really want to show. If we happy and we know. Now twist. If we happy and we know we go and twist. If we happy and we know we twist around. And everybody just twist and twist and twist and twist and twist and twist and twist. If we happy and we know we twist around. Let's go and twist. And twist, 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 twist. No. Let's go and twist, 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 twist. And let's twist and twist and twist. And let's twist and twist and twist and twist around. If we happy and we know, say hallelujah. Hallelujah. If we happy and we know, say hallelujah. Hallelujah. If we happy and we know and we really want to show. If we happy and we know, say hallelujah. Hallelujah. Oh, if we happy and we know, say amen. If we happy and we know, we say amen. Oh, if we happy and we know and we really want to show. If we happy and we know, we say amen. If we happy and we know, let's go and walk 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 and walk. Let's go and walk and walk and walk and walk and walk and walk. Let's go and walk and walk and walk and walk around. If we happy and we know we show to the world the smiling face that we have, that Jesus gave us. We smile and say what? 1, 2, 1, 2, 3. Ah ha. Boro. Let's go and say it. Ah ha ha. Oh ah ha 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 ha. Ah ha ha. And if we happy and we know we jump, jump, jump. If we happy and we know we go and jump. 1,
1, 2, 3, let's go. And jump, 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 jump. Higher and jump, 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 and jump, and jump. Higher and jump, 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 and jump, and jump, and jump, and jump. Let's go and jump, and jump, and jump, and jump. Higher, let's go. If we happy and we know we shake others' hand, you can praise the Lord. If we happy and we know and we really want to show, if we happy and we know, we say praise the Lord, hallelujah. And if we happy and we know, we dance and dance and dance and dance. And if we happy and we know, we dance and dance and dance and dance. And if we happy and we know and we really and we really and we really, oh, if we happy and we know, we dance and dance. Come on, kids, are you ready to dance? If we happy and we know pen ki sengkai. If we happy and we know pen ki sengkai. Barot ki badan hang ni menta. Kin lej banyoro ya utrai. Ngin ya ro daka ba pen ki sengkai. Barot ngin ya pen ki lagi sengkai. Hagan ni ka pon menta. Ngin ya pen ki lagi sengkai. Hagan ni ka pon menta. Ngin ya pen ki lagi sengkai. Man shisha menta, but ngi pen ki kai singka ngin you you try. La ngi man menta ngin ong you you try. Tada ngi man shisha menta ya you try. Baro da kasur ba jam ngin ong, but kat bala ngin pen bla ngin ong kum nu ngakwa banyo small pinong kum nu. Pen bo na din jong pinong you try. You try. Oh you try. You try. Let's go, you roll, you try. Goodbye, you roll, you try. So she's singing on. Eh, la dangi commandment tangin on gum no. La fi command shaman ta pinaga buron bu trying on gum no. Namar ni im na kabenta jong no. Takadaw ngi hab on gum no. You roll, you try, hallelujah. Nginaga jing tinu po you try, amen. Ha podono, ha podono, rong ha podono, try Jesu, rong no menta ngako. Kabri kipan ka po mutangin ko rin Jesus nginong lang. Ha podono, ha podono, rong ha podono, try Jesus, rong no menta ngako chisha, rong ha Donut try Jesus. Hang ni ngawan ban mani, hang ni ngawan ban damsiem, hang ni ngawan barong ublay jong nga melong pa Abril, melong uba, melong pa dayok, melong uba, melong pela, melong uba pela. Tamia nga hang ni ngawan ban mani yunong jam, hang ni ngawan ban mani, hang ni ngawan ban damsiem, hang ni ngawan barong ublay jong nga melong uba Abril, melong uba dayok, melong uba pela. Tamia nga nginong lang ngamla syampang, ngamla syampang kanumi siya, kanumi namar kipo, namar kipo
บอกฮัลโหลดิงคุณาฮัลโหลดิงพี่น้องลังกำลาแชมพังกำลาแชมพังกันนูมิชากันนูมีนามาร์กิปอปนามาร์กิปอปฮัลโหลดิงคุณาพี่น้อง here I am to worship here I am to worship here I am to bow down here I am to say that you're my God you're all together lovely all together worthy and all together wonderful to me here I am to worship here I am to here I am to bow down here I am to bow here I am to say that you're my God you're all together lovely and all together worthy and all together wonderful to me all together lovely all together worthy all together wonderful to me Try nyo man ay ngu ime Jisu lamag ni kip kibarit kin try Manghilakan try man sakriya me kin try ngi ay ngu ime try Jisu Basya kin try man nakna man ta kin try ngila ay tu ime kin try Kila atip ya me kin try Jisu Basya kin try kiwar kin try man snok tiyan ka po man tani ka ban sakriya me kin try Ngi ngu ngi ay ka buram sa me kin try Melong beli beri hok menyo jingro Melong beli bekraw kin try Melong beli kin try Jisu try Menyo ka buram baro kin try nangi Lambak ni kip kibarit baro kin try ngi snok tilang Bat baro kibarit kin ong langi asme ka buram Ya asme ka buram Hakartang Jisu ngi duai Amen but amen Hallelujah ngina ka jeng tining po sa translate Story time. You try? You try? You try ki have baro ha kaniga poang iplias mo bhai pi shaka Kidzo praise ba ingat ha kaniga smiru pinyo ma de jingker khulum ba ka ktien ka Jong ublay ngila kloy ban shashkor kting ka Jong ublay amen tingin ang jing tapti you try Jisu ha kaniga por ba de ublay utrai jongi ubala penlaingi bangin dan rengkat biang bat pigi kena baro haganiga por ban shashko nagaktinga jong utrai ban ya ngap ke don ya kaban puson haka jingem ka jongi lengba gaktin ka jong u blay barabora Mynsiem ngila jio sngobe japangu Jisu ba ulang ubakumnu Jisu ulang makumnu Jisu ulang uba Bah, nang tahu Jisu ulang ubah? Balik ki kamba ulang ubah hok. Yes. Ublay ulang ru badap dah ke ai? Jingi senai very good. Nang tahu don ru ke ai nam ta jongi? Very good. Bangi don kata ka jing ai ngo nam ta ka jong u? Blay nang ta Jisu ulang ru bakum no. Ulang ubah kraw good. Nang tahu ublay uleru ke ai ngayos ngau? Map yaki pop jongi good kadai kata ba map ka jingmon hi Jisu dewe uta uba penemingi uba map bingi na kita ki pop nang tau ublay u isini u ningi uye kamu ublay jongi udai ru ublay uba dap daka jing it but Mynsiem yos ngo ba Japang o Jisu ulong bed uba ba yangi baro Ban ngitip be Japang ki jinglong ki ba sudah ki jong u Jisu mo kumnu bo wisen kumnu pen khia kumnu lia ba upen ubsa uli kita ki ba sudah peni be kumnu Jisu ulong uba jamnut uba lui kadai nam dai ne dayam kita baro via manjur bang yos ngo be Japang kata andai ha kani gasni aku abani thu something different Kay ka bakam ya peng imjut akam ya snow ba Japang kani kabaya day but Jisu ba u Jisu
udairu, ublay, uba, dom. Ulang kumno Jisu. Udairu uba, dom. Kanungut pinut la dadan manu am, ban dom dia. Pinut ban lek bantu rahmat. Nut. Nut am, tiang lada ini badom am, ini badang dom, lada ngan lek pendek. Lada ngan lek kelijing kelilingan pendek am, dang jayu, dang dom susu. Am. Vi om no, lada lek lelei, dang sya bom ru am, sya bom sya kanjat sya beru. Ni badang dom hang ni. Am, kimnut ban lek ban keren ye ki, lada ki dom. Namar lada ubreu am udom. Ting. Dia nama kata ka Bible ka syane kam syane ngi bandom. Ka Bible ka syane kam syane ngi bandom. Ka Bible ko ong tu dom. Itu ngolong ngok. Ka Bible ka syane ngi bandom. Dan ngaktian ka boong tu bitar. Bitar mo dayu bandom. Ya, baru ki dom am kanungan hang ni bidong ngatim mas ngamju dom nga am always smiling. Ngati nga siya smile, wait, da siya bom ro am nga smile, ang sho nga, nga, mai sho nga. Ijulong kom da? Ya, ma'am? Kanungan ba judom? Kanungan judom? Siya dom, ma'am? Dom, ma'am, ting. Siya dom hi, am ting. Ting dom hi, nga ngay piro pinong nga nga judom ba? Hanray ka Bible kong tubitar, hanray wat le pop. Amor ka siya ban dom. Hanray ngimday ban le pop. Kumno kibriw ki le pop haba dom. Kile am no? Kitem si. Kamu kata kalau ada ka pop na am? Namar ba dom Namar ba bitar ting la akum temsi. Ba kata ka perlong ki ban le pop. Nang tagi temsi, nang tagi le yu la da dom. Kisho, ban sho day ka babahane basniyo niya. Basniyo am? Teng haka jing bitar am ki brio don lele balalong so serious kata ka jing bitar jong ki hadu bakinda penyap. Handai ka hukum kong no. Menom pen yap. Pi hang ni babun sin naman ka jing bitar lani ka jing dom ka penlong ban le kom no ban le pop. Handai hang ni o Jisu ka ting ka jong blay ka mo ingi bangim day ban bitar. Kasya am ingi ban bitar? Hanray bamday ban le ayu? Bamday pa ban le pop. Mengidi ban dom? Syubu mentai pi mo? Pi kuat ban pulih Bible tiyo. Tani pi kuat ban duai. Hanray? Ki parlo jong pi wan no? Nang bali pulih Bible kuat le hok kuat pulih Bible kuat duai. Ya lilek kai no? Hang tangi day, oh day sisya bon no tu Bible mare no lilek kai no? Ha? Day ban nem no hatu kopor? Ha? Haban pulih Bible sya very good. Ting sudom nam bikiwan pendek syuan pendek. Nang tapat am. Ting sudom am. Sudom hi am. Jaka ban Shong ban yo ban penut pot bau blay ban duai ban pulih ka Bible pen ban la liam no. Kiwan ban pendek, kiwan ban penuwet am. But snow dom. Day nama kata balay nga ong ikan epi namar ngaji i bahakiying jong pi. Let's say imay jong pi dang Shong duai, lani papa jong pi dang Shong pulih Bible. Hanray ki kalung pat kiliam no, kilet ban pendek. Kilet ban pendek. Ngim day ban pendek. Haba ki don hapadeng kay kajing duai. Banga kwa hagani ko po bat pan pai biang ye pi, sya u Jisu uba kumno? Uba dom. Pita meno Jisu la dom. Ada nak kau ikas ni, bau Jisu lay syara tasha, Jerusalem kata kata temple. Manuju lay hapa temple, ban lay you hapa temple. Ka temple kadi ka Jaka balem no? Ban duai ban syakri ya u blay. Hanray ha bau Jisu lay hang taha temple am. Hap pulih Bible, hap tho kitu ki dekat Bible ban kenmau day very good. Kan mau kata mo day tang ban shu pulih file school fi tang shu pulih syira tang ki textbook jura kopi syira am kopi ru balai don kami kopi ban to habada exam ngi shu pulih nai ngi pulih betang ka textbook ngi pulih lang am kitu ki exercise notes ru kamut very good nadu mentah syakman day tang ban shu pulih ka Bible le ban to ru nai le ban to ban kan mau ban pulih okay. Tingin pai biang sya, u Jisu ulay hai?
Ulek ha? Temple. Ha ka temple kadai ban le ayu? Kadai ka Jaka ayu ka temple? Ka Jaka hai ba ngi mani ublay ngi le ayu ngi duai. Lani don ka jing pule ya ka ktien ka Jong ublay hai ba ngi Shong bat ngam. Handai balai u Jisu dom ha ba ulek siapa temple? Ah. Ki Hapot temple Jaka banyo I kibriu kia Shong ya duai ya Shakri oblay kin pule kin ngap ketingga Jong blay penban kini kibriu ki bun kamayu hang tu habar kia de ya thiet nei kia de ya thiet Hey ba kibriu ki lum langi ka ban Shakri oblay ban duai penban kini kibriu ki bun kam ban leyu ki klano oblay ki kan mau ke ya ka de ya thiet But hang ni uji su ula bitar kamut ula dom. But vitep haba uji su dom jayu. Uliam no ulek hang ta baru uliam no teng-teng lada dom pelat ki breu ki liam no. Kilen thau ne am ki balai kan ni teng-teng la dom yu breu am shem da katiar bread u kyu ka wang ki siang bread ki juti ki kot ka wang lut ki am. Ha? Teng-teng dam not ban show YouTube reel le am no ka wang da ki tiar am ki lian am kom ta bat hang ni u ji suru ule yu u clam show kan mau u clam show you andre ule am no namar u ji su balai Dina makatangong AP, kakting ka Jong blay ko ong nom di bong mga, kakting ka Jong blay ko ong tu bitar handay wadle pop. Namar ki bro haba ki dome am, kiliam no, kilay ban show, ban tha, ban kura. Am kawang no way kita ki, baki ki dom. Am, bat kata ka day, ka ba ublay u, kangingi. Hanray hang ni, ka jingmot ngawan ra, ka jihikai ka bangi yo na kanika, ktien ka bangi puli syapang u, Jisu, ka balatho ha, Kidi gospel mo Matthias lenong ba arpo way fin puli hang tu la batay siya panguji subo urong siya ka temple handre los ngo bitari kini ginong dinong tiar wo kawang lulun talo kita ki tiar kita ba uong kitep kabakong san ba bagi dan kamha ban shash kore kani uji su uong baka ying jonga ankot okay kaying duai kaying jong kaying jong ka jing duai. Handai penban kini ki beriu ki penkelayu kini ka yeng jing duai. Kila penkelaya ka uji suong ka krem ki nong tu. Penkelayu krem ki nong tu. Modur pi uji suong bala penkelayu ya ka krem ki nong tu. Cave of the thieves. Dalam ki krem ki silom no. Pasai na badum na. Badum bayam ki krem. Bar kinong tu kiju tu be ha basai na badum na. Ha ka bapau na bari na. Am na malaong lu pa bato dia. Kimno na male ha basai. Kille be ha ba dum. Bat namar ka dei latip lupa ba kani ka dei kam babhana bas niu na. Ka dei na am ka pop. Am ka wei na ki hukum ka bapra ka hukum no na ki hukum. Men tu. Hukum no? Men tu. Một ladangi pen khen ya ka hukum ka dei ka pop ne kam dei ne ka dei am hang ni uji suong jaka ba ka yeng jonga kan long ka yeng jonga jing duai pi pen long i ka krem ki nong tu ublay usahai ublay kwa ban sahang no very good hey ublay kwa sahang no ha dono jungi te hey ba ublay usong ni khot ka ke Yes, ngikot ke ka temple. Ublay usaha ha? Temple. But ka temple ka jong ublay ka day ke? Day manu? Very good. Sa si sien ngin ong biang. Ublay usaha ha? Usaha ha? Temple. Henry ka temple ka day ke? Henry ka temple yu ublay day ke?
Kadonut jongi. Ublay am bansa ha ki yeng mani mo bong o kani kadi ka yeng mani. Handrai ublay ngingi ong ka yeng mani long nu papa kini kentien yeng ayu yeng mani. Kamut hayeng mani manu badan dan blay. Hayeng mani dan manu dan blay. But blay wong ngam mon bansa hakayeng malasau da kikti breu. Manu bishna ki yeng mani. Kikti jong no? Kikti breu Kishna ki misteri kikti ki breu Bishna tu ki yeng mani. Ka bangingi ong yeng mani. Handai blay wong ka yeng mani jong ade kai. Kata balasau da kikti jong no. Jong breu no blay ne? Blay. Amen. Te kanu ka temple ba blay balasau? Kedau yela de. Ong ngadei ka temple ujisu. Baik ladangi ong ngadei ka temple ujisu handai ujisu ong ka yeng jonga ka dei bandai ka yeng ayu yeng mani. Yeng mani. Kadi ka mat jongi ka dei ka yeng mani. Một ngi duai jisu ong kumta kita ki nong de nong thiet gitu ki briu baro ong kumno jaka bakan dei ka yeng jing duai pila penlong ka krem jongki nong tu teken mau ba lada kani ka mat jongi ka dei ka yeng jing duai ka yeng mani ba ublei sa ngimbet kalong pop yangi lada ngi penlong ya kani ka mat jongi ka krem jong nu jongki nong tu. Tanganum keli pi nganum ong pi rakti kanungot bajutu. Nganum ong pi ragikti kanungot jutu. Handai baru bujumlin na mantu. Haji na madan batu. Kitu yu. Tu do. Tu jingbam. Tu pisa. Abala ong lupa tu. Baka Bible ka sya ne kam sya ne ngi bantu. Kam sya mantu. Ka krem ka longkum nu. Pasyay na badum. Ka krem longkum nu. Pasyay na badum. Badum. Abadu kitu habari na bapau. Habari. Kamu ngiratip lupa kadai ka ba? Snew. Kan mau kadai ka mat ka jongi kadai ka mat. Ka yeng jing duai ka jong ublay. Wat penlong ya kaka krem ki nong tu. Namar ublay jongi de ublay joka jing shai na joka jing dong. Telada ublay jongi de ublay joka jing shai kamot ngirungi hak bandan hagai. Haka jing shai na ka badem. Haka jing shai. Telada ublay ule be ke haka bare ne ule haka bapau ne. Tengirungi de ban le ke haka bare ne ha bapau ne. Iha ban le be haka ba pau. But kinu ki kam ki babha ki jujia be haka bare ne ka bapau ne. Lada ka jia ka bare ru kan pau. Ka Bible ko ong dan ke ka balare banom pau. Mo tengim la ban re. Haka Bible haka kitabu Joshua lenong bahnyo la kran chapang away unong tu. Bat uba bore. Uba tu junut ban peni. Bore be Junur ban penpau. Bore bai. Palai namar badi batu. Dan uwe ubreu. Uba kerteng akan. Kerteng ayu? Akan. Ang lambat nga kerteng yu ni ubreu? Akan. Uni akan ublay ladab ang lupa. Iki kon Israel baro. Bat lengbao Joshua. Ba umbed. Mynsiem kanu katiar. Hasku laju hikai na mi pi. Lani na yeng ru laju hikai na waju shem katiar ka bamdei jong pi. Jikai na. Da pilih dukan tang ba pi tenat ne pi ibang pi shem bai pi ya no. Lada shu shem bai klam siu pi sa angkum no. Ba tu Pim la no ang nga kham tu nga shu ibang te nga shu shem. La ba nong kum ta. Nang nga kham tu na man nga tngan te nga shu shem man bang. Laban ang umta. Ngihaban pan jingben. Lada dedukan ngihaban siu.
Andai uniu akan uliam no ublay la ong lupa bambet ban wan raya ru kitiar. Mo? Andai ban wan ra. Andai uniu akan ulai tenate ulai bang kesiar rupa kita kijan ki itenat ba uliam no ulah dep lupa ba uliam sya. Andai uliam no umundur ba andan manu bayoi. Bat wan ra tu ubu re. Mo ubu re hang taha yang dara jong u. Bat fitep ha badan nong tu hayeng kum uniu akan ha pedeng ki kon Israel. Mo hayeng jong ki Israel. Ublay ai ya ki kon Israel bakin job. Ublay ku aingi bangin long ki ba job ne ki ba rem ne. Baro-baro ki badan ha kalyang jong Jisu ki dei ki ai ki nong job. Habang idan ha kalyang jong Jisu ngi dei be ki ai ki nong job. Lanu rungin rem. Henry wala da ublay udan ha kalyang jong kini kon Israel kila rem ya kathma. Pite balai ki rem ya kathma. Nama dan uwe ubre ubalale pop. Namar ulale pop. Baru ublay sya ki kon Israel ban job. Balai namar baru Joshua mo ngosi ulas ban do Mynsiem ula yam ong balai mo blay me wan yalam yang hang ni bat ngi baro Jaka bengini job ngi job baik baro sya kata ngi job baik henry menta balai ngi rem no. Ne ublay hang tawong nama dan uwe na preng jong me balale pop. Bat hadin kata ngapan lengkot ka jing tu kana pila ban pule na Joshua lenong bah nyau kebakaran sepangu akan. Kumnu ulale ka pop ka ba tu. Ula tu. Bandala lap badeu ni akan ubala tu. Ula tu kijan kiksiar. Mo. Bat ublay omon ya kita kiba tu. Mo. Ya nu? Ya kiba tu. Wisi. Bat pitep kay gajing bishar halor ni akan. Ki breu baro ki alom yu akan. Umnay tang yu akan. Wadai ka family jong akan baro. Ka long yung jong akan baro. Kiliam nu kilen tem mau. Kiliam nu yu akan baka yung jong ki alen tem mau. Mudor pi la dadon baka wang mau yu pi. Kapang nampang ne. Pang haduk banda mensau ban mi senam ru pat ka kli pat ka khmot chuntur Bat ndai tang uway mau mudor ki pat ba kila ya lom do mau. Way baro bat kila ya kawang mayu akan bat kini ka yeng jong u. Bat kim hun hadu ha kataru. Lesi la da kawang mau la ban yap ru ne La ru ban yap Lesi kila yap ru kita. Handai kim hun re kida thang yaki. Kim hun tang ban kawang mau hadu be kida thang yaki. Bat ndala thang ru kim hun hang taru. Kila kenton biang sadu mau bahe halor jongki. Mudur ke ba isyar kain kata ka punishment baki kiyo. Namar baki le pop. Ke ka pop baki ki le. Umdai makiru dei tang manu. Wei naka yeng jongki. Teken mau. Kakting ka jong ublay ko hoy ublay jongi ulong badab daga jisen ubai yengi. Henry la dayo pat yenoy no bale pop ubitar. Bat kakting jong blay ko bo blay jingi ulong ru ka ding ka babam do. Lada kem ding, laji lada shubu fidan ka kot piece of paper pitang. Lada ka ing. Pila ban yo biang. Ka lut no kala yu. Kala depay mud babam do. Mdani isyo babam do. U akan ru haba utu. Umdai tang mama handai ka yeng ka jong baro. Family baro kisha kawang mau, kisha thang, nalor kata kenton sadu mau nalor jongki. Bat pitrai kelakut, jingem jongki lakut tahang ni. Hanrei jayu penban sadu bam jukut kin poi chanu. Poi baca dujok. Bat ha dujok lele dang don susu kataka ding kabam do no. Kabada thang dang yaki. Hadu bam ju good. Bat kalong ka ba isyar kay ni das ngap kata. Handai lada ni kogo pa de kakting ga jong ublay ngin job. Kumba u Joshua pa nda ba uniu akan
ulayap no maka yeng ka jong ulayap no ki kon Israel kala kala bamot ki ong ni dengin umle ko maleu akan baru bleu ai biang ya ka jing job yo Joshua be kon Israel baro ke ka jing hikai ngi yo na kan ikan mau pi baro iwe pi ru ki bas ngap yang ha kan ka por ki bapet teng le singin ong ngale ke kam dei banga shutu pensel te ne yu tang pensel arteng ka ti ngarteng ka te ne yu tang atu bat le se teng ong ngai ini pisa bahap ngasem ngamdei de batu ngashuyo i banga shuyo i dia ngamdei banga tu ngashuyo i te ngasem no ngam brio te hajan te ngasem no manga ndan te mo manu ru ban ong de jonga te ngasem no manga bale se hayeng na dan datu doru esi tu ka do labu nam ta jong nu am abu nam tai baba ne nam tai kongkong abu nam ta papa andai pila tu no tu ka do kham yo bam shu tu badai ban yo bam turu di batu hapo test haki exam klam crack kot penjurong renang kum ni penjurong shani pen hek khamat hang ni mo phai shadien pa shani petu long lupa petu katuru ka dei ba tu cheating ru ka dei kai batu but ublei un kaman thrai dangi le am ta ngidi ki khun jong nu tin jong blei ko ong kat ki banget ha lai ki ka bol bandai ki khun jong blei teladang ngidi ki khun jong blei ngidi khun jong ka jing shai na jong ka jing dum jong ka jing shai ngim dan shwa tu ka kram ki nong tu only then ublei ulaban penlong ngi ki ba kraw ha ka jing em otherwise ka don be ka punishment ladangi le ke ka pen ken ya ka hukum ka jong blei wadong bam dan bayu yu akan ruam akan uperkat dan bayi yang bangawan ra ni kitiar dan bayi nga bangara buri hang ni dan bayi manu ru Joshua klam tep ki kon Israel ki klam tep wat ki bayi jong urum dan batep handrei manu batep ublei uba tep ki khmat ki jong ublei ki don bai halor jongi yo i bai wadong ba ngale hapo bare ngadan marwei dan bayi nga handrei manu bayi ublei te yo i but manu bala ban punish ngi te blei murder ngi kwa bandon kum kat ban yo kum kata ka punishment bu akan yo but fi teng la dangi ngi le kanu ka kam ka babakla dei tang ken mau ya manu tang akan marwai ya baro ki family jong te ken mau kanu ka kam ka bangi ngi le kam dei ka ba penshitom tang ya ngi yo bapli kini ki bhayeng jongi ke family jongi mo I papa jongi I mei I kongkong nei baba nele se para jong pi ne men jong pi kim te bi ru bapli handai na mar ka jingle ka jong pi marwai kan wan ra pat ka jing bitar jong nu ka jing bitar jong blei halor baro tela dar ja pat kumta ni haban kloi ban lam nu ni haban kloi ban lam nu ni haban kloi ban pan ma lam nu ban pan ma ha Ephesus lenong basau de khot ba arpu ter Philadelphia puli hang tu ko ong uta ubaju tu wat nam tu shu kong nu uta ubaju tu onom tu shu tela judan ka por menur nganget wala dangam keliru ha kan ka por handai ublei te ulayo ublei te utep bala judan ka por balese mo ngi klam tep ngi ongam lelei ndan bayo handai ublei ula yo bangila tu handai menta pat ka dei ka por ngi bandam no ban pan ngin pan yo ngin pan ma nanu na blei ban ngin pan ma bru ngi dei ban pla ngi dei ban pan ma bangala jule kumta bat ngin kulari ladi bat ublei banginum le shu nang ni shakmat kumba ong Ephesus tu ai ubatu onum
tu shu. Tenginom le shu kanu ka kam. Ka badai ka pop hakmat ka jong u. Jong nu. Hakmat ka jong u blay. Namarkan mau wadam dan bayu iru hanai manu bayu i. U blay. But uji suru doi tang hang ni udah dom shisha udah bitar shisha deh hang nu. Haba u yoi baka yeng ka jong u. Kalak kelalong ayu. Kelalong ayu. Ka krem ki nong tu. Dei tang hang ni ba uji su udah dom udah bitar udah sngau. Oh ban lei ai. Kawang lut lun thau lut. Temudor pi nginut ban lei hak ma jong tau ba dom. Nginut am namar yok ni sha ngat lang hak ajuk ka jing bitar. Tingim dei ban pendom you know. Ngim dei ban pendom you know. Ya u blay. Mo. Ladang nginum nut ban pendom you blay am nginum nut ban pendom ki wei ru. Namar ngitip ladang yang pendom you pi ladang pendom you papa ne pendom you mai. Lane pendom you kena hikai pendom you ki parlok le men lane ki para. Ladang pendom you know kadai be pendom you know. Ya u blay. Namar mangi kan mau again sai sisien kanega mat jongi de kai. Kadai kai. Ka temple ka jong u blay. Haba ong ka temple ka jong u blay kumut ka yeng ka ba money ya u blay. But I ba kanika met ka jong pi haba it baro ngap bahai kani. I kanika met ka jong pi kan long kata ka yeng ka ba money ya u blay. But kum nungi money ya u blay da ka ba kini kikti ngi lem no ngi pendon ka ban lem no. Yes. Ban lem no. Namar yeah very good. Ngi dan kam ngi pendon kam ngi kikti ban lem no. Ban ra ban ya ro ya utra ban ngi shad am. Ngi money ngi ro ya utra ngi ra kikti haka jing duai. Oh de namar kata ngi juong bet. Tungin ni habang yong tungin ni duai kakti jungi kala. Long kila diam kum ni. Tang ladang yong duai, ladang ale kum ni kamot lai ngirak ngau thu lupa am kadi ka sign ayu. Kamot kadi ka jing duai. Am kamot ngilak ai lupa ka sign kadi ka sign ban duai. Tu blai ku ai ngi bangin long ki brio ki ba duai. Kini ki ti umdei ban jrong ban lem no. Ban tap hapla jong no dre jong no. Umdei kini ki ti ban jrong ban nei tap hapwa. Singkli mo le se dan boy a bu pisane bo tiar boy a ne ban ta ka bag jong ki wei ne ban le ban pli duli ban sei a mo te pin ha ban husiar ba kan ma ublei ukwa ngi ka de ka yeng ka jong ublei ka bade ka met ka jongi kan long bet ka yeng jo ka jeng mane ki a ka krem jong ki nong tu. Tingin iban ay ngo you try lang ba kani ka ktien jong ka jing hikai ba ublay u hikai ngi ha kani ka sngi bangin kan mau ublay umon yanga ba dia pi ba dia ngi lang baro ngin pendan kam ya kani ka ying ka ba ka met ka jongi manu bala thau kani ka met u blay bar kum taru ublay u ko ban sahang no Hapo dono jongi. Tingili ban yeng ha kani ka por. So everyone stand up, join your hands and close your eyes. Ngili ban duai ha kani ka por baro lang. Ngin ong try Jisu. Ngiwan ban ai ngo yeme. Ya kani ka ktien. Ba melapan sngau shangi. Kabalong atry. Ka jing hikai yanga. Try, ngatip, bamelong, ublay badap, da ka jing iit, ka jing lep ha, bat ka jing isen ay, yang ibaro kibriyo. Handray a try, ngitip ru, melong ublay, ubabitar ru, habayo i, ya ka jing bam hop. Try ngiduay, meweng nangiru. Yaki jing bam hok. Baro. Try. Ki jing melien basneo. Kin kan ria nangi. Try da shisha. Ngin long. Ki kun jong me. Kun jong ka jing shai. Jong ka jing dum. Ngin le ka babaha. Ha ka bapau.
Bat hakabare. Try ngitip. Melong ru. Kading babamdo. Handre atry. Haganiga sngi. Ngipan map. Ladangi juk melin. Kinu. Kijim bam hok. Bangi lale. Hakmat jong me. Try. Pentemayanga. Haganiga sngi. Ngadawai. Bat ngapan bor. Mynsiem Bakhuid jong me. Ban penkut. Ya ngaru. Ya ki jinglong. Me mesat kut. Kaban long. Kat kabangale. Ban pen sngau bha. Ban pen kemen. Ban pen sarong. Yame. Wat ai. Ke ru. Kabanga keren. Kabanga perkat. Kabanga pet. Kabanga sngap. Lane bangale. Kan wanra. Kajing bitar. Jong me. Hanga. Lemne. Haka yeng jonga. Try. Nga ai ti shame. Kajing em jonga. Yalam atry. Kat kum. Kamon jong me. Kat kum. Kaktien jong me. Hagar tengu Jisu. Yidwai ngipan. Amen. Isaiah Sapo Lai po way Nghìn ma re nghìn nôm sơ thạch Nghìn ya nghìn nôm soi Cát cả ba la bên thầm mai Bố na u trai Na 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 Yang next camp bap lại yo jingkat khu Nghìn say sim biang ha ka way ka por bye